Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Hynñiewtrep National Liberation Council HNLC Khasi Hadieñ kalapan pawe ka jinglong bakloi ban sange ka jingale da ka baking atyar lani kata ka political arms struggle lada ki paidbah ki jet ban yai ne bat kari India bat kan tat ya kari Hynñiewtrep ka balai luoi kani ka jingkan tho kalawan kum ka jubab ya ka jingkan tho ka nong yalam ka National People's Party NPP bat menteri sarkar ka Kong Ampareen lengdo ka bakanno ba ka HNLC ka syukur ho tang na khlaw Hadieñ bakani ka seng kala kenno baka NPP kala kalalong ka atyar ban sensyar ki garu hababo hakhamat ya likely ki majing dawa bakan thop ya karukom terekam ban bujili ya ki menteri ramba ka jella hakaban pentikna ya ka jingyo nong yalam marbiang hapreng ki jai benri ka jella hakasithi paidbah lani kata ka open letter balapha shaka Kong Ampareen u general secretary kam publicity secretary jong ka seng HNLC u ba san ku panong traulong ladaki ko asisha ban ailat iki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep ban rai ni kop iaphi ban penlong ya ka jing tap vote lani kata referendum lani jing ya jet paidbah lani kata ka plebiscite ka ba ya seriem ya ka a ka balale da ka FARC bat ka sarkar Colombia house name ahaja kan reu lani ka a ka baki paidbah ka Scotland ki le house name ahaja kat saw ai baka perthai kanyo i laki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep ki Kyrshan ni em ya ka rukom perkhat jong phi lani ya ka jingale jongi ban sensha daladi lada ki paidbah ki jet ban yai ne bat ka India bat kan tat ya ka Hynñiewtrep ka balai luoj ngin e no ya ka jingale jongki da ka baking atyar bat ngi kwa ban penlut ya ka por jong ka jing em jongi hapotok ulong ubasan kupar ulan nyawru ya ka jingkan thok Kong Ampareen bakan no baka HNLC ka syukur ho na khlaw bat khot yaki ban shimanta ka election kari India bakam dai tang ka jing yalam bakalan rei ka jing bam priang yaki mat bakong san ki baya dai bat ka jing long trai bat ka hok jong ajai ben Bri U Hynñiewtrep habat halan teng eru ya ka menteri baka kenhon baka HNLC ka dan ya ka mensim sngo ya pher jai ben riu bat bakwa penyapat ya pra ubasan kupar ulong pila kenno yangi ba ngidan kamen sim ya pherjai ben riu da ka bakam bangi kwa ban pen khai ka jinglong jingman kum ha Manipur ban nujor ya ka Hynñiewtrep bat Manipur kalong kum bayan nujor ya ka mit bat ka sngi ngidan ya la ka jong ka jaka bai pateng ki ka temen ka badan ya ka history bat ka culture ka bala so thet ba ki sakhi na ki jingwat benia ki pen i bangi dei ka wei na ka civilization bala rimba ha Asia wala ka taru ngimdan la ka jong kari nila syak shet kala haki sarkar kawai Hadieñ kawai ki bala penjak buram yaki sim jongi bat khen snap yaki jing IT lot jongi khon u hajarah Hynñiewtrep kasithi kala ongru phikam ban mi khmat yaki paidbah anrei naka kamrathia ba aram jongphi ulabo ikani ka jingkali ka jingkam nong yalam jongphi hayeng darbar thau an ka jella kadai ka bakam kai kumba pau na ki video barasa phrang ki bapen i bapi yo thia haki babon ki khap kan nong thau an bajai tu bat ba yo thia lengai phila set kalai ka jingshania bala ai happy hatu kani ka de ka kam nong yalam ulabo ikani ka jingkali uba san kupar ulakan thoru ka history kan mau ya phikum ka dor jong ka jersey ta siali kan nong thau an bala tho bria ka baki wei ki yang ban ma ya ka jing bishar bahok phipat phikyar re ha ka bor ukon rat sangma phi yang kum kan nong yalam bamsap kan nong mi khmat badon kti kam bamman ka bapendan kam ya ka jinga dei bat ki bor san perthei tang ban kiar na ki jing shisha hato dei ka ni ka kam ka bapikwa ulabo ikani ka jingkali bat penkot ya ka ni ka kerwo